Ki arngut ki nongelam jongka National People's Party kata ubah Himalaya Muktan Shangpleng ubadai nong aiktin jongka National People's Party pat ka kong amperin lang do ka badai ka menteri jongka sorkar hanik sngi kala pensyai pajba habai dei ke jing sya weng kam jongki officer jongka Meghalaya Lokka Yukta na kaliang ubah Shangpleng haba keren halor ke nikaman ula pensyai bin pabin ya ke jingthung ya ki khot jongka Meghalaya Lokta Yukta ka bakentup yau Director of Inquiry but inquiry officers na kaliang ba Shangpleng ulai thu bahaba gitung ya kini kid khot kadai katkum ka guideline jong ka Lokta Yukta ak jong usnam arhajar khatsau katkum ka section shpo plus r jong kani ka ak ulai thu ro ba chairman uthung ya u ne ka director of inquiry but director of prosecution na ka thup jong ki kerteng kibak sarkar ka pha Nakaliang kong amperin lang do haba keren halor kani kamat kalaong bak sorkar kamla bendon benta halor kani kala ban rabru da kabaong bak bit khot ke basya weng na ke Meghalaya Lokta Yukta kidai ke bala shongthaj bat ki kendon jongka kaong bak kit khot jongka kidai bandai ki officer ki ba ka kerdan jongki kadai ban rangkat kum ki additional secretary jong sorkar jela ngikwa ngilayo iya ke jingatai ha ki katukat ne ki social media halor ka kamat ba ka don ka jingatai ba ong ba laweng ya ki officer jong ka office jong Lokta Yukta namar baladon ka jing tuklar na kaliang ka office jong chief minister bat kumta teter bat la dawaru ba deban kumbiang yakini ki officer ha kani ka office Lokta Yukta na kaliang ka party igwa ban pensyai kumne ba katkum ka Lokta Yukta act ba arhajar khatsau kadon ka section shipho clause r kaba ong ba day bandon u secretary Lokta Yukta akarang yung secretary to the government of Meghalaya but kumju laong lu haka section 10 clause 2 ba de ondon u director of inquiry but u director of prosecution bomde ubade long not below the rank of additional secretary to the state government who shall be appointed by the chairperson from a panel of names sent by the state government. Kata today, halor director of inquiry but director of prosecution. But halor ki itu ki officer armut, kiba day ki inquiry officer lani ki day ki investigating officer. Yakiru laong katkum kami kaat, but for the purposes of assisting the Lokta Yukta in conducting the preliminary inquiry under this act, the officers of inquiry wing should not be below the rank of under secretary to the government and shall have the same powers as conferred upon the Lokta Yukta under section 88. Te kajing pensyai matlasi kalong ba yakini ki officer la weng no namar ba la thum yakitu ki officer lainut hausnem arhajar aku ar ya u director but hausnem arhajar akulai ya ki officer inquiry laweng no eki namar ba katkum ka at la day bantum katkum ka procedure balabo katkum kane ka ain kajingthum yaki yang itu report kalong kum ka interim measure baka sarkar kalashim ba ka office chong ka Lokta Yukta la day ban penyai no syasha de hakatu ka por omsum layo yano no ki officer ki ba ibit ban pha on deputation sha kane ka Lokta Yukta office de namar kata la tho ka home police department balayo yakini ki officer ki bala shongthai ndre kat kum ka an ki ong bat kat kum kani ka Lokta Yukta act la ong ba ombet ban thum ya ki brio ki bala shongthai ndre kum ka interim measure
tang imenta isaw na isan banay layo ban say yakini ki officer na ka home police department but how banay December 8,000 apulay ka sarkar kalapha yaki panel of names yaki kerteng siya ka office yung ko ulok ayuta but ulok ayuta ulajit ya kita ki officer kat kum gajing soviet jong ha ni uang ka tim paring panel of names but yakini na pedeng ini ki kerteng baro ulok ayuta uladajit yaki officer kat kum ba recommend lane balapha ka panel te ki don ki kerteng ki ba la thum thamai da ulo ayuta ka sarkar kam don bor hamne ban thum ya kini ki officer de ulo ayuta ba thum ya kini ki officer bat menta hakat kum kani ka order ka ba thamai ka ba mi ka khat khandai tarik u 8,000 apulai bunai December labo ya director inquiry da Sri IW Inti IAS wala secretary rank haka government but labo ya Sri Chalang Ji Moment MPS kumu member John Klitzer Sangma MPS kumu member but ban yate lang dengan MPS kumu member tekani kala long complete kat kum ka jingdon kam jong kani kalok ay ta act di nomor kata ni pensyai na kaliang parti ba ka sarkar kalale ekabadi benle katkum bala betha hakne ka ain haka ak ikwa ban pensyai ba om sumdan haknu no ka benta ba u chief minister lane ka sarkar kala don kti ban weng yakini ki officer ndre ka kum ka rutin yakini la penkeriak no baki day ki retired personnel bat la thum sundon la ki brio ki badang tre hak sarkar nta E 2.0 kahap ban khot marma dia kecing kendu bat phi nong pathai kubat ban yakren chapang ka jing ai jing pentit lani ka news item ka one nagiwe di political parties hakini ki khilets ni di baladen halor kakam jong kap jing weng kam jong katu kat ni inong song snong jong kecela ka jongin hadin balasya thung siya kata ka Meghalaya Lok Ayokta kabahakmat tam kabagidi ban kan mau ka longba kalok ayokta kaday kata ka body lani ka office pentrikam nakabenta ki patba ki badon kanu ka jing muduy persya ya kanu ka jing trikam jong ginu kinong yalam patba bat ya kalok ayokta kipat ba kidi ban kan mau bat kidi ban sungthu ba ka sarkar kamna ban mushlia ya ka jing pentrai kam jong kane ka kanhon lok ayokta kalok ayokta an jong 8,000 khatsaw kabala det ban pas ban itho daka assembly ro kalapan banapat ba on no bran katkum ka jing penyan jong ka constitution jong kari India ya kata ka Meghalaya Lok Ayokta kani ka Lok Ayokta kadai ka constitutional body ka kanhon ka balakmi bantung haman ki jela katkum ki kendon an jong ki riti penyan jong kari India barok away ngide man sutho ban nakaliang jong ka sarkar habadam kanu ka jingdom kam
ban penbena ya kita ki member jong kata ka Meghalaya Lok Ayokta ka sarkar kana tang ban chupha ya ki kerteng siya u chairperson lani u chairman u bani kule jong kani ka kanhon mudui ban ka sarkar dalilelu kanumla bakan penklumar ne pen artatin ya ka jing pentrikam jong kani ka Lok Ayokta ha ka jilla ka jongi ati ha ka jing kren jong iba HM Shangpliang mentan ngila so tho bahaba pipenya ya kanu ka kunhun ka kum ka constitution kidon ki an ki kendon ki bopim dei ban pen ken ne pen kluma tilalam ba hakata ka section 11 haka section 10.2 kidon kita kijing tata kumno ban pung ya kita ki kle ki badon ha kita ki department bopher ki badon hapo kacing pedya jong Ulok Ayokta bat lalap na kidaw ki bangim na bangin kren persya ba lathong da kita ki bala retire lani ki baklem tre kam sho kum ki officers ha ka sarkar bat ya kani lalap hadin balang puli benya ya kani ka act bakalong kaba kabamday bat kabam lalong bat ka sarkar hadin bakalayo iya kata kala pentip yu Lok Ayokta bat kalapha da ki panel ki batamay lani ki kerteng ki batamay hakaba Ulok Ayokta udon ya ka freedom lani ka cingkelut banjit ki officers ki badang tre hakakam sarkar banyat bat ban pentre bat ban pentelun ya ka Lok Ayokta kat kum ki kendon jongkaan kadon kata ka jing sultu bakla baka sarkar kala tukla bat nakaliang ka sarkar ni ay ya kata ka assurance lani ya kata ka ktin ka batikna ya kinong sok snong patba jong ka jela Meghalaya ka sarkar kam don lenti bantuklan ya ka jing pentri kam jong ka Lok Ayokta chairman jong ka Lok Ayokta they all in all authority ba unthung ya kita ki members jong ka committee ka jong bat ka sarkar kadon bentatang ha ka bapa iki kerteng nang ba Ulok Ayokta unjid napdeng kita ki kerteng ki bapa ya kita ki officers ki ban pentelun ya ka kam ka jong ka section 11 ka pen i shal badon kam ya ki officer ki ban tre ya ka kam ha ka jing pet jong Ulok Ayokta ki badang don ha ka jing tre ki bala retire ti hakini kisni kita ki jing pen mi jong kita ki kenhon san perthai ki boker ki pen i ba kadon khendet ka jing sultu bakla pat nakaliang ka sarkar ni kwa an IAP ki nong song song ya kani ka kula banginum tuklan ban ngimla ban omdon lenti ban tuklan ya ka jing yan ne penyan ya ka Lok Ayokta. Dear friends,